jong isyong kalama kasambol jong kinongway ngikwa ya kasambol jong la jong kanang ba utu ubar pet uban mi kman menta gajak benriu ngin ailat ken ngim dai su ban ailat uju ubriu ti thep daki persada ki konrui la jong nrengi pai ba bom don mama bom don balong MLA balong MDC bangi bom don kita takamuk ngim yokam dei ginong mi kmat ki jongi ki bambiang kilong bakwan shimet ila jong kim tip yangi kipat kiba belas ni kim tip hakas ni batebut kipan ya kabut nangi keren maki ngismo ba da the hakakrea rum lai chu sharut hidrop rum lai chu hakapor bangi don kampan na benta ki kon kikti wan shibet wan lasai habo appointment bandrung haying jongki kajing mut iu kata mentapat da kajaing kakti bakana ki khublei ben takabet yong haying syanjangi kim jurung tama menta syaban tabut ki rung tong india syong india thu khana ki ong ngingi kwa yo nong mi khman ba unda dei yu da parajaj benreu jongi ubat tip ya kalawai na kabenta ki khon kikti jongi la shalais ni shadin ngim perkhat chu ya la jong ngi perkhat ya kalawai jong ki khon ka badang wan shadin namar balikat bangi kinong mi khmat menta ningkong kiong ngin le lut menta ka ka develop hang ni hapo me khlia jongi kam don develop rm ngate ngasngau kum halajong hakini kiba ladon khatsan snem kani ka ba ningkong kabat ka kongres ngidang don jingmut kum ni kum tai ndai hakani ka babat ya ka kenti ka ba menta ngate ngasngau bam don jingmut bat ngim yo ya kata ka jingkiu ka jaj benriu ngi ba kadang po shu ka jaj benriu jongi ngim kwa shu ba kani ka seng babat ya kani ka sorkar babat mentang ngim kwa shu bakan bat biang kaju ngi kwa ba dakawai pat ka sorkar ban bat ngin ailat ken ngin sapet san snem ka longkumno ka sorkar ka batmai bangin yo baun ban shimti ya kani ka lawai ka basyadin kani ka sansnem ngin pai ken kani ka sorkar batmai ka trikam hakanu ka dur ken ngimdei ban ailat shu ya uju sorkar ailat ye kiwei kumba menta baki ong baka pension kim ai pension ailat ye ki kena samla ai la sadawai parti ngin pai ken kalong kumno ka tu ka basinchar menshwa bat menta kalong kumno ningkong ngam so kwa mo kata banong bangan lei thep but shu maperkhat pat ya kalawai jong ki kun syadin ngadang ong ba balai da ubriu sisngi un kenyap yangi da ublei trai kenrat na jrong kenyap jangi mereka don ka jingker siu cia hanga bat ngakwa ban pensya ya ki pai ba brokhoj ngimdei shu bangin bi ya katuka sanspa shipau hajar hadin sansnem banga kentu ya ki pai ba brokhoj kumbaya longlang mangi wei pi wei ngimdei hoi ki dewan ai pisa ngishim tamba ngidei banjir ya unong mi khman uban tip ya kajaj benriu bat ngidei ban ailat ya ka parti ka batmai bat ki banut ban ya tiet mi tiet syuki bat ki wei pat ki parti tang katang ong ba ki pai ba shwa ba ki lik thabut kidei bandajit ya unong mi khmat ubanang bastat ubat tip ya kaan ya kumno ban penya ya karibat kajaj benriu kum bangi yo snow kum hak kot kubor hak YouTube ngio i bakal like kataka jing like kam ngio i mangi rungi persang ndrei ka ka basha lendet kile ngim la bantip kibun ki khana samla balalik tep kam hapo employment office ndrei hadien habut pat ngipet baki ong ngimi kerteng kami num kumni kumtai tingem tip ka kam jong kini kinong mi khmat ki jongi ka kam jong ki bale shalenda ngim la ban ong namar balai ngio i bat ngio sngo ba dei tang ha ka benta jong ki kur ki jaj jong kitu kinong mi khmat ki badon ha po ki tu ki kinja ki bathap kam ha ki employment office kan kidon benta tang kitu ki bayokam ha ka badan lang ha ki kinu ki department jong katuko office ki yokam tang ki bahaying ki jong ki bat kawai runga ong ba
kumno ba kini kinong mi khmat jongi kiseng balang kino ki benta ki bade ban pet ya kani ka mekhle jongi ki dei ong tang kiseng balang kino ki benta ki dei ban ya tur sakhmat ong ba kintur menta sipang arpang kumangi menta ngidon bun ki jing hayo henrei ngiak sa hi ngiak fight hi namar belai ngi kham le kanu ka benta ka bang ban pensusi ya ki jaj benriu jongi henrei ngi fight henrei ngakermen ba kanadien nakani ke sorkaru ka ban mi thmai menta da kawai ke sorkar ka de ban pej ba ya ka ribat ka jaj benriu la jong khnang ba ka ribat ka jaj benriu jongi nginom long sakama ba nginom long kinong trei jong nong wei pe ye ki khna senrang pe khna kan thai ki bala pas kanu ki lapas degree henrei ki bon ba subat ustar ki bon ba sukit ya ka kho ki bon ba bat yau lingka don kam don jam uno ba pe ya ka constituency la jong henrei umpet daula job umpet khen breu yang ki baret ki bar rangli juki ba ong ki rangli ki juki don jing mut hakmat jongki namar be kum kakam mentaru thep da ki bahaying la jong ha thep da ki persa da ki khunrui la jong rengi pai ba bom don mama bom don balong MLA balong MDC bengi bom don kita takam ngim yokam kum kawai ru ka jumut ngai ngapet ki khana ki balapas metrik kin hab yo ya ka college ka ba don jingmut jing pej haki college ki ba red ki baria ban ong pe ki college ki ba kum nem tai myo sit namar bede bala tablet de ki khon ki long he long han pe ya ka school ru ki ong ngin pen pej ya ka school government sai ka ta ka school government ki pej betang ya ka long yeng la jong bat ka kenti ba mentang ngakwa syo ba num don syo uba job ya kani ka kalama ngi syo ong kalama ka sambal jong kinong wei ngi kwa ya ka sambal jong la jong khnang ba utu ubar pej uban mi khman menta rajat benriu ngin ailat ken ngim dei syo ban ailat uju ubreu te ngidi ban ailat ya ki khna gi ban kham khnrau ngideng ban ailat ya ka weipat ka parti ngin pej ken ka to ka parti ka bam menta ka bat mai ka long kumno ka teregam kumno ndai begin ailat ka jo si ka jo ka parti ki breu ki ban thabut nang ni ru ngidei ban tip bat ngidei ban kersan bahaya gitu ki breu ki barang bastat ki bayang na ka benta ka jaj benriu ki bayo ban tiet ding tiet met hapo assembly ngim dei shu bangin thap sa yo breu ban kran pe le mlang ye ban kran na ka benta ka riba ka jaj benriu